megalayapost.news. Bante la kami ki kalipat ba kamtam ki baju yang bean harut kasurong bajuan ra ikijingja basnusi berkajingdang ki kali ka office u deputy commissioner karibhoi menta ka sengi kalpenlong ya kajingla jurim ya kani kasurok ba na bernihat shadu shkana para na kabenta bante la kam ya kitu ki kali ki baju penyang klam akor harut kasurong hakani kajingla jurim la ya turai rengkat nadu ka office u district transport officer karibhoi bat ka office PWD ki badai kitna terekam ban pet kerpang halur kajinglong jingman jong kasurong na kabenta ban pensuk ya kalit kawan ki patba hakani kajingla jurim layalam ru do assistant commissioner Karibhoi Akash Marang baladon lang ru ki officer na katanat transport katanat pulin ban na katanat PWD lingba kani kajing le jurib bun ru ki kalipat ba khamtam ki torong kila sya dan kuna na kada kajing penyang klam akor ya ki kali ha ka surok ba national highway kathong jong kajing turai lang ka office deputy commissioner lembat kiwei kitanat terekam ka sarkar kalong ba ki kalipat ba khamtam ki torong kimdei ban syang kulmar harut ka surong namar kani ka pentut ya galit kawan ki kalipat ba barbun sin ru ki juja ki jingja basngu si kum kajing tengku kali babun ki minsi bakordor ki duno ela kajing kumban penpau ha kajing shisha kasurok ba Haribhoi district kadai ban long ka bakelu na kajing wan jong kasurok folin henroi na mar kajing penyang ba ki kali khamtam ki torong hasil ter jong kasurok ba ha ki benta jong ka bernihat shadu joroban kalapan long ya ki weipat ki kali ban junjar ha galet kawan bat ka babu jing maru ya kalet kawan jong ki pat ba ha ki tei ki benta megalayapost.news.